Shymkhlem ryngkhlem, ngi ai khublei ïa ka liang ka jong ngi, ngi ba la jied ïa ngi na poh 14 Mawïeng constituency, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh, ka ïoh ïa ngi da shuki CM, ngi skhem ba ka jingjied ka dei ïa phi, mo dei ithuh ïa phi, ha kata snem ba ngi trei ka kam, long briew ba tbit, mo, ba don ka jingnang ka jingstad ka jingtip, don briew ba ïohi jngai, long ruh, mynta ba ngi lah ban shaniah, ngi skhem ba phi nang ai shuh shuh ka jingshaniah, council khamtam, kaba ngi don ha kane ka jaka ka daw ba ka daw san, kaba ngi ka don ka jingdei bok paidbah, kaba ngi hap ai ka jingshakri kaba hok, kaba shisha, ka jingshakri ba ngi skhem long briew ruh ba sheptieng ba ngi dei, ba haba ngi don ka jingstad ka jingshakri ngi dei, ka don ka jingstad ka jingstad ka jingstad mo, ba ngi skhem ba U Blei un nang ïa phi ban ai kata ka divine wisdom, kata kaba palat sha kaei kam dei ka shuki kaba suk, dei ka shuki kaba khia, thew haduh katta katta, namar ka responsibility ka long kaba khia, dei hapdeng kum kata ngi skhem ba kum U Blei ba jied ïa phi, long CM, ha kane ka council, bad kumjuh ha ka ri ka jaitbynriew, ai ka jingshakri kaba bha, kaba bha tam, kynhun. Mo da ka jingisynei jong U Blei pynhun ïa ka ri ka jaitbynriew khamtam ïa kita ki longïing ki longsem kiba don shisha ka jingkyrduh, kiba la, mo, kiba don kata ka jingangnud, kiba la ïohi ka jingkylla ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi skhem ba nangne kum, mo, ka jingjied ïa phi kum CM bad ngi trei lang kawei sha kata ka thong. Ngi kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi skhem baroh ngi mo, ka ktien ka ong ba ka jingtiew ka donkam baroh ngi don ka jingsheptieng, mo, kaei kaei.